Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kidan arpusaw ngut ki Khynnah Kynthei Kiba na kanega jilla Kiblaya lam bean shaga jilla Karnataka da kuwe geseng da jingkular ban yarap yaki nadu ka jakasa ka bam kadi bat ka puli puthi hindre habla poi ha Karnataka pan kalong da khongpong bat ki im jinjar penban yaki arpusaw ngut ki Khynnah la lam shaga shnong penu male ka bahap ha Chika Balapura district bat kini ki Khynnah kidik powan na kalong yeng ka baduk lapinsa yaki ha kuwe ka hostel kablatip kum ka somsia kesu vana pali kini ke jingyo plat im ya kini ki Khynnah de hadien baga district child helpline kalayo jing ujor ha ka pratik unaitung menta usnam bat hadien layo jing ujor ka kinhun jong ka office jong district child protection officer kale jurip ha kata ka hostel bala pensa yaki bat kilap baga jaga sa kamlong ka babiang kilalap ru balawan ra kini ki Khynnah klem layo jing bet satya kumta ki bo bade pet kilalam no yakiti ki Khynnah shabala Kiara bala mandira. Kata kaseng kebialam ki Khynnah kalamudoi mukut duma sya kashuri persya ka sarkar Karnataka bagi kenok ru bagi beri sarkar kira bore ki Khynnah. Hendre ha jing syong bishar ka kashuri kelapin mi ya ka hukum bade pen poi no ki Khynnah chigi shnong jongki sya Meghalaya bad ya kani ka hukum lapin mi ha ka saw juk nai wing arajar arpusan ha ka sngi barakhi ya ka sngi ki Khynnah ni children's day. Ka sarkar kelapha iki Pyllait Kynthei jong ka Karnataka barwan bu yakini ki Khynnah sya Meghalaya barkala hukum ru ikatanat badai pej ban pinbit pinbiang ka lingsun banra yakini ki Khynnah sya Meghalaya bar yakini ki Khynnah on IT no mentakasngi sya ki kimi ki pa